him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord, God of God. Kajing pulia na kitab Genesis. Kalanong kabasapu kandai, kat ar pra hadu shipau. Duyawan lang bat sngam kukun u Jacob. Du shashkor yo Israel ukpa jong pi. Kujuda kin men para jong pi, kin yaro ya pi. Pinsashkia ay kinong shun jong pi na rendang. Kikun shinrang ukpa jong pi, kin sadam ngon hakmat jong pi. Ujuda ulang ukun sing na kamrat balapenyam. Kukun jonga pilapai no. Ula dem, ula tiak kum musing. Bat kum musing, manuken banut ban kersiu yu. Udiang sanshar unam kenria na ujuda. Lemne udiang dos ian, na pedang ki kejat jong u. Hadu bandak poi ha ubadai ban yo. Ha uta ki ban riu ken sayadem. Kaktian jong utrai. Kajing puli naga gospel kakut Matthews kanong kabanengkong kadakot yuay hidup kat niyo. Ka kitab jing her pateng jong Jesu Kris ukun u David ukun u Abraham ulong ukpa u Isak ukpa u Jacob pan ulalong ukpa u Judah bat jong ki hinmen ki para jong u Judah ulalong ukpa Peres bat Uzera nakatamar Peres ulalong ukpa u Hesron pat jong Uram pat ulalong ukpa u Aminadab jong Unashon pat jong Solomon ulalong ukpa u Bos bat nakar Rahab Bos pat jong u Obed na Karud u Obed ulalong ukpa u Jesse pan jong u David siem u David ulalong ukpa u Solomon na kakami kabalalong katengah u Uria u Solomon pan ulalong ukpa u Rehoboam ukpa u Abijah pan jong u Asa ulalong ukpa u Jehoshaphat jong u Joram pan jong u Usia ulalong ukpa u Jotham jong u Ahaz pat jong u Hezekiah ulalong ukpa u Manase jong u Amon pan jong u Josia ulalong ukpa u Jekonia bat jong ki hinmen ki para jong u haka jingring merau sya Babylon. Hadien ke jingring merau sya Babylon u Jekonia ulalong ukpa u Shealtiel ukpa jong u Zerubabel ulalong ukpa u Abud jong u Eliakim pat jong u Azor ulalong ukpa u Sadok jong u Akim pat jong u Elud ulalong ukpa u Elizar jong u Mathan pat jong u Jacob ulalong ukpa jong u Joseph u tengah kamaria na kaba lakha u Jisu yaw balakot Kris tikum ta ladon khat saw pateng nadu u Abraham hadu u David khat saw pateng na David hadu ka jingring rao sya Babylon bat sa khat saw pateng hadu kata kapor hadu ka jingkha yu Kris.